Ngi layo banyawan arsteng ilamini ye apo hani kumto halai duna. Kisam la ki bidang thevut ning kong mata sngi kitab da jing smok men hapa ki shimbenta hakata masaba shong shetam hakari kata banjit nomi kman hakaba hakani ka kenti kinjit nomi kman na so yong constituency ban mi kman haka yeng da bar thaw an jong ka jila miklaya om tangata ka jing pin pa ka jing smok men jong ki ni kisam la ba da thevut ning kong ka pelong yiki ban mi na yeng dang step ngam benyeng lupa ka lan ngadu architect min step Ngi layo banyawan arsteng ilamini ye apo hani kumto halai duna padan ramana manaro. Kadika first time voter dai takadau kan ba ngala perkhat hala dia ba kat kum first time voter sunga te kalong ba ngalong ningkong du hi kan bangan yo ban thabi ka vote ta tam ta hi bat ngan kan long ri ka nuksa ma iki prasamla ba kunju iki eka parti ka banganga vote kan kabai de bakane constituency haka jing puli puthi te nga kwa ken baka science stream kan dan no hanek snong jongi namar bon ki khana nangi mo ki la kwa bane science ti kim ya ban le chasol ti kim pat dan science stream ka commerce kam pat dan te haka jing ka jonga pat ka jing ong ka jonga te ka de ba ban bu no kenya ka science stream pat ka commerce nama hang ni te kadang dan tang ka arts haka jing jongi yo ne mi khmat ka bangi ngi la jet ni kerman bat ni ba unwan ra ya karoi ka par ka sinong ka thau ha khamtam e khaso yong constituency hi barok ko wai banwan ra ya ka development ka ba phel ha ka jing de ba jung ki samla pat yikirmen ba unwan ra ya ka gum ya ki sport ki jing don kam jing khun samla ha ki sport ba ngin ba pen ban man ra ya ki ha ka jidon kam jing kum ki khun samla Shibun ki jing mentai ngi la yo kham tam e kumbangi la I hakin election campaign ki bangi la adep ka baila kran na ko ka post ko ka por pat kuman wan ra ya kane ka sub center jungi hane harang skan kumba inwan pen kalano shaka PHC kani kadi ka hok jungi bangi yo bathap yo ka vote tak slam ni la ap te ismu kuman chikade e bangi yo bathap yo ka vote ka ji community jungi to kalong ba unwan ra ya ka roi ka par constituency brok away ban pet khamta mi khun samla ban yo kam ka jam te ban wan ra ka development e khamta mi ngi khun samla ma ka duna pula ka kam ta na ing ladap jing pleru bon bangi yo kam kan te bangi yo kam kan ma development ta ka ki sports ki health department ikum tu mangi dang duna shibon ya ka so yong constituency Kajik community jangan ta kuat bermarak kan. Saya orang unpet yang tay beduk usuk untuk urut dia kamtam. Long tam bermarak kan tak kan. Ki jangan kam tak konstitusi agak action jinjak kelanat bat ke sport serum indan kam ke indoor stadium basketball court 6 tahun yang nak kan senang. Tai kepada kam tak jangi sama